Parlau hakani ke video lawan Rajpi. Ika film ke bakar teng Witness 2018. Kani ke film ke sedang. Wei runar batip kerteng o teho. Lara bor ika wei kentei amtip nakadaw ayo. Ulat tebi ka haka kali ke jongo. Haka por bau tep penyang haka wei petaror pom. Ulat tembat ulat penhe de kasur. Kanang bau tanong tep penyang unum miok sneo. Ika jing yam jong kata ka brio. Tanong tep penyang o yo sneo hi. Kumba dan brio hapo kata kali. Tangba amtip ke ika bajia. Hadin ba ulat deban tebi kata ka penyang. Ulat kedi kata ka brio. Syaka wei ka klau. Haka wei ka cakau la di ika teliu ban tep imi ka. Kat ba udang ti ika teliu hang ta. Kata kan thei ka la la ban lau. Yau ton lai ni ka keti ka jong ka. Anda ula wan ban pli ka jing khang. Haka ta ka por. Kata ka brio kula korai ubat ka la pet karat. Haka ta ka meru wei brio patip karteng usang hon. Ude mbatre haka week office. Udang ton chapata kian. Katanga ka jong kala phoni u kala phai u ba un wan dang klai ba de ban wan me. Andre haka jing bang di kiat ka jong o rengkat bat ki para lok. Ula wan ying haka por art pa ji men men. Haka ta ka por kata ka brio ka baca be kala poi sa jan jong kata ka ying ba usa. Usang hon u klem yo sneo ya ka jing yam bat ka jing len nyar jong kata ka brio. Andau la pli ka jing khang jong ka lif. Hapo kata ka lif ula yo i ka we ka brio ka ba tip kerteng kom ka sui suyan. Kala kendit bat kala ting yu ula kare ka hang ta. Kesusuyan hak jing ting ke jongka kala keli u yo sneu ne emba dan ba yam ba len nyar sabar ulo ngi ka em u klem yo sneu ba ula keli ka mendo ba yam kali thu u ba ke yo sneu ba dan ba yam ka kan thei sang hon ula sneu phalai ka ta ba u klem yo sneu andau la po hi yung rio i ba ka tanga bat ka khun ka jong oke dang yo thia ula lej bat ula chong ka we ka kamera hadin ka to kon ne por rio sneu ka ta ka jing yam chong ka ta kan thei kum ta ula lej ban pe hang ta rio i kata ka brio ka ba cha bom cha tin da utar nem sang honu lamut ban phone ki pulin lapan me like ka thanga ka jong ulak net ban lahap ka mobile na ka khati ka jong te holi yo sneu ula sange ban choi kata ka brio sang honu rio i ba ula pe ula kan thi bat ula pen lebi kata ka lai ka thanga ka jong kam ti be kata ka jing chia bat kam ti ye ka i ka ba u yo i kala kali sang hon bali me pen lebi ka lai klem ye thu ka i ka ba u yo i Kasuyun haba kaya iyo sang hon ba odan ha kajing ting kalong yo ngati ba ka ikba panlong pi ba pi long kum ne ba malaka por pi wan ying kum ne ka por ba pi di hadin ba katanga ka jong kala le ban thia ula le biang ban pi ta brio dak ba upar so sor ban re ula mut biang ban chimi ka phon ka jong han re ka phon ka jong kam dan patricio utaruna ula iyo ang ta ban ula maham yo sang hon ula ting yo tarunar anda ula iyo ba ula tur sa ying ka jong hakat ka por ula mare bat ula lej ban khang ke jing khang ula sim yaw ding tim pal ula ab hakata ke jing khang yaw taw runar un boy ula ab yu taw runar hakata ke jing khang hadu ar kanta anal me ka laj ula kendit bat ula ab tab biang bat ula pi chabar u klem yo i te ula khang kata ke jing khang hang ta ula yo i ba la wan taw runar ula cha cho ha taw runar andau ula kendit u yo i ba klem don i ka de tang ke jing ting ko jong Hadin kata ula lej ban pi ka por uyo iba ka por ladap saw pa jay kumta ula lej ban pi biang kata ka brio ka dang em klase ka phone ka chongka kalamut ban phone ki pulin uta runar ula wan biang bat ula kani kata ka phone kala yai ka tu kan nes khon ula pandam no ai kata ka phone bat ula sim yaw tar nem jong ula bom ula ti de ka hadu ba kala klan sang hon ula pi kata ka ba cha panyap hadu ka por step la wan ki pulin kita ki pulit kelara ay kata kamet yap manle ka badan kam analawan ka tanga ka chong kaliya i uba u ying ka jeneng hangta kala karen i u kala phai u bon le treno ala de ka por ba un le anda kalawan hangta kaliya i kita ki pulit kam te ka e ka baja kala kali u bat kala ong i u bakin le pe sang hon u la le ba u pan sang e ka bakam de ban le pe anda le de ka por i u ba un le tre ula pli ka jing khang bat u la pi ngar u ting ba ya dan mano ula khang i ka jing khang bat u la le kat bau pulit je yo budang pin penia ya kata kajaka baca penia kata ka breu lawan odi detektor ula ye thu yu ba kim pat yo ai karpot je yu leklin u kum no kata ka street light kadang trikam ne ula ye thu yu ba kata ka lali ba ka por step andau yo i padi ki breu ki basa hajan kumta ula khod yo detektor bakin le dokin na kita ki breu sang hon haba wan ha kata ka ula pi kata kajaka baca penia kata ka breu mat ula pi ka kamera ka jong kan bau dang pe yang ta Ladon ki priu ki ba chon duriu hading kata ha office jong ki pulit gila bisar penya bat kali kerem penya sapang kata kejing cha penyap jong kata kalana uciu jong ki pulit ula phai ki pulit bakin
tokin no sabaro kibriu ki basa hajan jong kata kajaka baca penyap jong kata kalana hakata kasngi lami kubor chapang kata jeng cha penyap jong kata kabriu lai thu kubor ba hadu kata kelimat ba ki pulit kim padlap sai ya badan ti ban penyap i kata kalana sho kali thu ba ki pulit kin sepelong no i kajing tokin sabaro kita kibriu ki basa hajan jong kata kajaka usang hun haba uyo senui kata kubor ula perkhat ya ta urunar ba penyap i kata kabriu hang ta lawan we bru ba kata ayu ula kandik tren namar ba udan ha ka jingting hakano pais ni kita pulit kala lek ban tokin na kita ki basa hajan jong kata kajaka ko we kalok kami kali tho i kita ki pulit ba ka yo sneu hi kata ka jing yam jong kata ka ba cha penyap namar ba ka tharai ba ka de ke jing ya cho jong ki tanga ka khalam lek pe khana skul par kali tho ba ka yo sneu kata ka jing yam kumba ka por ar ba je men na bol kani kala mud ban lek pe namar ba ladan ba pelib ikalai ka khalam lek pe cho tau pulit ulo kali ka manu ba pelib ikalai kali tho ba la pelib da ka kami ka jong ka kat ba kita ki pulit ki dangai kren hang ta lawan no sang hon uting ba yo kita ki pulit kin to ki diu ula lai no an dau no po hieng we yo i ka we ka kot bala pha da ki pulit ban a jing tip cheki ya urunar badang ti ban pniya bi kata ka breu hajan kata ka yeng ba kisa katanga ka jong kala phai uban soi kata ka kon bat kala kali u lada yo i ta urunar badan ti ya kata ka kam un se tho ne em ya ki pulit sang hon ulong hoi un se tho tang ba wat tang ya katanga ka jong ro ya tho hadeng ka jing ya tho jong we breu ya pulit je yu ba u yo i ya we breu ba wan phet na klau ha ka por ba cha pniap kata ka breu u je yu la le ban chek ban pitikna ya kata ka jing ya tho jong tau breu ha ka we ka chaka ula lab i ka we ka den tayar hang tau la pitikna ya kata ka jing ya tho jong tau breu ki pulit kala lab ro i ka jing phon jong kata ka breu ha shwa pa kan cha pniap ha ka por dona sau ba je je yu ha ba o ya kren ba do chiu jong ki u le tho yu kat kum ka jing mi jong ko bor ba ki breu ki ba yo sneu ya ka jing yam jong kata ka ba cha pniap ka de ha ka por ar ba je pada kat kum ka report jong ki doktor ba kat kun men sim ka de ha ka por dona sau ba je u chiu ful ong kata ka mot ba ka im ha do ar kan ta tau runar ha pedeng kita kan ta chano le u je yu bul ong ba kala ban de ba u chol lek bat u chwan biang ban pniya bi ka ha ka jan met ko so yun ka yo i ka we ka phone call am tip mano ba phone klem kren ni u sang honu le kli ba dul kne u yo sneu am don ba kren ha ka por u yo sneu ba don ka jing sa wa sa bar u la le ban pi ne ka jing khang yin hang ta yo i anda u la phai din u yo i u sel jong um don chu ha kamera ti ha ka por ki la wa di u ha ka kamera ka jong ki bat ki la wa ro sa bar anda kle poi sa bar ta runar u la pi ki na jarong yin ha ka sngi ba bot ki pulit ki la wan ban to ki dio sang hon han re u sang hon don he yin ba u le tre kila kali na katanga ka jong kano ba je u sang hon wan yin ha ka ta ka met badan ka jing ja so yun ka ri thu iki ba u chwan yin ha ka por ar ba je ma u chwan na bata kiat kili ka ha ka por ba wan u le ayu kali thu ba maka ka dang chukit nit na ka jing tia kam ta ka mau ba tang ba ka kan mau ba kan san u tunga jong ka u la pen le bi ka lai ta pulit u la sneu palai ka ta badan ka we khana ro ka ba ya tho yu ba dan ka jing pil lip lai ha ka ta ka yin adin kata ulo lei ban pi ya kata kacaka baca penyap kata kabriu na jorong nang ta uli yo i ba la hi ban yo i ashwa ba utau pulit un lei ka nc kala pha yo utau pulit ban ya rap iki ban panwat ya ksel jongki kala pen i bat kala ayo ya kata ka dor jong ksel jongki andau sang hun lawan na ka jing tre ka jong uli yo i ba la ta dor baca ksel jongki wala pendam ya baro kata ka jing ta bat wala pon ka setengah ka jong ki de ban pendam no chisen don ni kata ka jing ta dor namar ba ka tho nambar phone bat ka karteng uting yo andan gibreu ki ba tip iki bat kin yo nambar phone iki kat ba udang yai len ti weu breu ba la pod de ni u ta ka ba ula yo i u o lo ting yo i to breu la ting anda la po chikan dang ta breu la instead ka bai ka jong ha ka ta por sang hon la ka wang ni ta breu lawan no pulen ula ka ta yu ula kan dit hang ta je yu le thu sang hon ma u de pulen ba ula ka li u de ne em ba piwan mi da ka por ar ba je pi yo i ne em yo ronar barang ti ban penyap i kata ka breu sang hon yo i ta ronar ba udan chadin jong ta pulen em not ban ye tho yu ula ong yu ba o chuan ha ka por bo aj ka mau anda ula mut ban pen i yu sang hon ye ki dor ta ronar ha ka por ula lai pulit ula pi chadin han rai yo i ula pen i yu ye kita ki dor badan ba chan ye usang hon
uji yub udang keliyo sanghon ladan baponi ula pentib ba kila lab yu tabriu ba kisuba hakat kapor polit jayub ula mere beranban ban lek kem ya tabriu ba kisuba ula pet kerat bad ula song de kagali ka jong lawan ki polit kila tan rayu haden kata ula mi kata kagali ka jong bad ula pet kerat namar ba napang kejat ka jong la sho ban pet ti kita ki polit kila ya ban kem yu haden kata lami ko khobor le ye tho khobor ba ki polit kila ya kem ya taronar ban ti ban penyap ikabriu ka ba dang chujia sang hon habau ya sneu kata khobor ula check lung ba ke internet ula pi ikador ka jong hang taw liya iba amde taronar ba ki polit kila kem bakala kesusuyan kadan ha ka jingteng haden ba klia i ya ronar te ho kala le bani kando bad usang hon kala ong uba amde tabriu ba ya kem ki polit kat kum ka jing yo i ka jong ka corona de na uwi pat ubriu sang honu lo ang ka tip ba u klem yo i kali thu yu taw briu badan kti ban paniya be kata ka briu ba udan hajan jong ki nda ka jing yam bat ka jing ting ka jong ka kal karpa di u bakin ye le cha police station ban ye thui ki pulit usang honu le ting tre ban ye le bat ka kala ta ni u hang ta ula pita re ka ula niat eka ba ula penmi eka sebar anda kala le kala chong hakawi kalif hang ta lawan urona te o klia iu hang ta bat kleting hadin ba kala hea nang ta klia i ba ula budi ni ka kat ba kadang mut ban phun sang hon hang ta ula wan bat ula kan rup ya ka sang hon ha kata ka por lia snyo ya kata ka jing phun ka jong ka andau lo mut ban receive kata ka phun ka kon hadin kata ula le chai ying ka jong ka hang taw lo mut ban cho i ka jing khang lia snyo badan briu ha po kata ka ying anda ula pe na khabalai hang taw lia i ka su su yan bakala cha pnyap bat lia i ya taw ronar kat ba udang pi hang ta ladan ba phoni o taronar lia snyo sang hon ula be yu sang hon ula ting bat ula phet karat bat ula le ban chime ka phon kat ba sang hon udang mut ban phon chiki polet hakat ka por lia snyo ya ka jing khot ka khon ko jong hang ta lia i ka khon bat ka tanga ka jong bat lia i ro ya taw ronar chadin ka jong ki namar ba uteng ya taw ronar ula sange na ban phon chiki polet anda la janwan upulit soyom taw ronar ula re hakat ka por sang hon ula phet bat ula ta di khon ko jong ban nya lam phet iki polit so yup hang ta ula wan taw polit ula pen i ya ka dor jong we bat obreu ba ki dan jing suba bat ula kali o de ni am taw ronar badan ti ban pniya be kata ka breu sang hon ula ong i o ngap tim bat la kan no sin ngai thu yapi ba ngap ti bi e chapang kata pi chu yai kali nga taw ronar habau yo sneu ba sang hon o klem ye thu chapang ka jong ula le no adin ba taw polit ula le taw ronar ula pan lai yauk seo jong ki hakasni babon ki polit kiliyo ka FIR baca ka susu yan na yeng amar ba ki yo ka ta ka FIR kita ki polit kala sedang ban wadi ka hakata kasni to nga jong ka ula ta postar ba dole kendo ba sang hon ula karpa di sang hon ban pentip sio lada u yo i ka suyan hakata kasni polit so yo ula check lang ba ka CCTV hangta ula labi ka we ka gali ka ba u suspect haba ule yo ikata ula pa ay politik doktor bekinwat ikata kantay bat kinwat ya taw briu ba udan ka jing suba hakawe ka chaka kilalab ikata ka kali ka ba ki suba kata kali kala cha thang hapo kata kali kilalab ikawe ka memory card ka badang trekam na kata ka memory card kila yo ikador jong teho hakajan mit kila lichka jaka sa jong teho ban pitika DNM kador ka jong hajan ka ying ka ba usa kila abyo andaw lawan hangta kiliya iyo kila pentikna kade ka jong o kata kador hakas ni babot usoyo wala pani iyo sang hon ni kata kador jong taw nang paniya breo wala yeto yo sang hon ba kila lab yo taw breo namar ba kim don kinong sakhi kim la ban kemyo bad ula kliyo DNM taw breo ba ki suba cho ula ong yo sang hon di tang ma pi bad ka su yan ki ba yo i kata ka jing chia namar ba ka su yan ka ja na ying ngim yo cho ban kli na ka sang honu pi yu tang dagi khmat ung jabab tang chicken ten ro haba u yas ne pat ba kita ki pilit kin stok kin no na obiju hakat ka por sang honu ra lek ban yikan do bat o biju hakat ka sni utu so na ka we ka dukan kat ba biju dang phet sang honu lai kan do bat o ulei thu yu biju ki pilit ki lawa de pi ban kli na pi chapang ta obriu ba paniya be kan the dak ba cho da utarnem biju ulas ne te sang honu long yu la da jia ba ki polit ki kli phi chapang ta obriu phim di ban yi thu yaki sa ong bit em ba phi klem yo i yo pin cha pin ya phau ta ronar biju ri thu yu ba uju yo i hi ya ta obriu ba uju sa hakata ka ying ba kisa
sang hun hakat ko por uli os nuba dan bawan utarai ba udai tau runar ula kawang yu hangta lawan pulit je yup ula pensenge iki bad ula pha yu sang hon ban panlai na yu utau de pulit hangta sang hun ula snya tho ba ula ya i bakla yu hangtau je yup ula klibiang yu de ne em utau runar sang hon tre ban ye tho ula lein na hakat ko por je yup ula bot yu bad yu ula ong yu hangta ba mi ya i ya tau brio ba u cho e ka da uternem be dang kwa ban bure Denmark kane ka jing bore ka chong me ta bri uli yo lat ban le kat ba mon hado ba ko sui sui yan ro ka la ja na ying sang honu long i ta pulen la dang ai thu ye phi ka jing chi sha hato phi la ai sa ban ai jing ya da ye ki ba jing a sem ko chong a ta pulen long hoi la da me ye thu ye ngi ka jing chi sha ngin sa ai jing ya da ye ki bat ngin sa ai jing ya da ro ye ka sui sui yan ka ba ja na ying ka de ka bri ka ba sa ha jan ka jing ko chong me sang hon ha ka ta por la snyo tho kata ka jing ting ko chong ka pen long i uban bure ya ka jing shisha ha kata ka por ka le ya jing tip ba biju ula chara bor ti le mere baran bad wat yu lamba ki so ka ba ora ki la lab yu ba biju ula cha pniap sang hon ha kata ka por ula yam bad ula snya si haden kata police station sang hon ula rai kot ban ye tho iki uli tho ba ka sui yan ka la cha pniap baru lepen tikena ro kata ka de ka dor jong te ho ude yu tau dang penyap sho li tho ba o klem ye tho ye ki barosh ka to de ne ka daw ba uting yo an cha penyap ki khon ki ti ki jong ki pulit hamar ba ki yo e kata ka sebut bran ki la lej ban kem yo te ho ulebo sibon ki biar hapo ki oven hamar ba ulagan thi shabar uta oven jong u lap tai baro kita ki pulit hang ta ki la man sao adin ba sang hon yo jing tip ba kita ki pulit ki klem yo kem yo te ho ula mere bran ban lei ching uting yo an cha penyap ka khon bat ka tanga ka jo ula chong da ka we ka taxi kat ba udang yai len ti uli yo i ka we ka keli ka ba yo yo i ba ka body ni ki utharai ba ka de ka kali jong uti ho ula phai ta driver ban steady ka kali kat ba idang yai len ti hang ta kli tung kho bat ka ta kali ka kali ka de jong yung jon wa hong jon ula bitar ula yar na ka kali bat ula ra yu tarnam ula ti ka ta kali bat ula se yu sang khon hang ta kli sho ba du lak si yu sang hon ula ong yu sang hon ma me dio ri thok ba ka tanga ka chonga nga la lab ba ka la cha penyap ngan sa penyap no e me men ta kat ba udang si yu hang ta la wan pulen utaw pulen ula si du hong jon ba ula mot biang ban si yu sang hon ha ka ta por ula pan sange e ta pulen ba do li thu yu ta de u hyong jon ude utunga chong ka sui sui yan taw pulit haba u yo snyo ka ta ula sange no hadin ka taw sang hon ula mare badula ra no dakata ka kali chong ta pulit ban lein no ching hai ying ko so yun kliya i badan bawan kala kali u ulai tho ika udei pulit ba pha na ka tanat pulit ban a jing ya dai ki man petik kinai kata kala phon cha tonga chong ka an rai kam yo phon yu anda kala pli yu ta pulit te ho ha ka ta por ula wan bad ula ti yu ta pulit hadu ba udai yap so yun ha ba ka yo i kata kala ting bad kala pen kala khang ka jing khang bat kala buri ka khun ko jong ka andau te ho la lai na ka ta ka jing khang ulai cho i ka hang ta kala ya le prasha bat yo bat kala phai ka khun ko jong ka ban phet ka en chi ha ka ta ka por kala phet anda kala yo ternem jong kala ti yu hang ta bat kala yo ban phet ta runar ula chimbiang yo ta ternem bat ula bodi ni ki ula ka wangi ka andau ta ternem so yun ha ka ta ka por kam la so ban phet ula himya ta ternem bat ula bot ban ti penyap ya ka kasuyun hang ta ka jing ting bat ka jing yam kal karpa di u man pen lai no ai ki hanre map show ula mut ban ti penyap ya ka hang ta uli sno badan bawan armut ki brio ti ula sange no bat ula i no ai ki hakat ka por la wan sang hon uli i ba ka khun bat ka tanga ka jong kilamut ban cha penyap hau ta ronar kumta ula bot din ya u ta ronar chadu cha klau ula bot yu anda umyo isyo yu hakta klau ula khodi u hangta te ho la wan na den ula mut ban cho yu da tor nem jong ula lai salit bat ula yele bat u hangta hata ka jing ye cho ka jong ke ka de ka por bajur uslap kat bau tarunar dang mut ban cho yu usang hon ula ban tan da wiu ding bat ula yo ban sepat yu hangta bat ula shimya uma ula tangon ni ka khli ka jong hakta por la jor kom slap kata ko kala rong ki hadu balarang uslap usang hun udan bak ba udang im andau lakhi nang ta uyoi sibon ki mediap ki bacha rong hakata ko bat ki bacha tap haka jing twa jong ka khandau baru yo i ro yo te ho la le ha jan jong te ho hang ta yo i u ba udang im le shimya uma ban tangon yu
anda rio iba ula syadung dekat nading bat lajur kecing play jong ka snap te ula beren no ya tau mau usnyo toba la shoban im anda ula le uteho hakat ka por ula klat hakas ni babot aswa sang kon on mi na hospital tau pulit ulawan ban ngoyu lios nyo ba mi ko bor sa phang uteho ba sibon ki kam ronar ka jong ba ula penyap rio le keren sa phang ta ronar tau pulit ulang ba ti bale ba utaronar ukaman le ikata kam sniu ko jong haka wipat ka sngi haka por ba hap tha kile kan do bat ka kami jong ka suyun haka jan mit pada usang hon lo lech kata ka jaga baca penyap jong kata ka priu hang tau lepar sang ban berta man khot yarap na kita ki priu ki basa marjan haka ta ka yeng uyo i hang ta don ki priu ka basnga pio kata ka de ki jing long jong kita ki priu ki basa haka ta ka yeng te parlok kani ka film kalakon no hang nei Lada bis new tanan ikanig videos new wa like but subscribe means kendopan hakawipat ko video ko bless you bon